Na Rympei U ka channel nam ta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Hadieñ baki latip bawa MLA ulah dep an wan pai na kijing syak sumar na kalian dkhot jngoh Mawkhar Dorbar shnong rengkat urang bak shnong ubak ransom setengah kilayok ban le jngoh u MLA ka North Shillong ubak adil bot nong rum ubla syak sumar bat wan pai ru na kijing syak sumar hakini kisngi na CMC velor. Hadieñ baki layok u MLA ka thain ba ulah kham khlañ dkhot ka Dorbar shnong kila pen pau ka jing sngo komen ka bakrau hadu kata-kata ban sempat nong mi khmat ka shnong haka jing kot jing khia hadieñ balayo ka jing sumar na kate ka jaka sumar haka ni ka jing le jngoh bat kit bok kit riang kit khot ka Dorbar shnong kilayo ru ban bo haki jing duai bat ban aingo yo blei namar ki jing isnei bat ki jing bha jong u wemeli ka shnong ulayo ka jing sumar ka babiang bat ka bapaka kalong shisha ka kamba oblei ka ba ula pli ka lat lengba ka sokan megalaya bat ka jing shim khia umentri ramba ka jilla megalaya ukanda sangma bandra da ka air ambulance kloi kloi sha CMC velor wada pedeng ka jing shitam ka bajor ka Dorbar shnong sa shisen ka ai ka jing duai bat ka jing kit bok MLA ban nang yo no ka bor ka bapura khamtam na ka banta ka jing shakri ki pa nong shong shnong ka badang don kam bon kilat pen roi da ka jing ya trelang ki dkhot ka Dorbar shnong na ka por sha ka por hadieñ bo ula biang ban trei ka kam shakri paidbah long ba ran sam sutanga